Ka Synjuk ki Nongshong Shnong jong ka Nongmynsaw Syiemship mynta ka sngi 10 tarik u Kyllalyngkot 2024, ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District hapoh ka ophis treikam jong u ban pynkynmaw biang ïa ka kam ïapynbeit pud hapdeng ka jylla Assam bad Meghalaya, kaba la sah slem bad ba ym ïohi shuh ïa ka sienjam ba ka sorkar kan sdang ïa ka jingïakren. Ka jingleit kynduh jong ki nongïalam ka Synjuk ki Nongshong Shnong ka Nongmynsaw Syiemship ïa u DC ka long ban phah ïa ka jingthoh sha u Chairman ka Regional Committee lyngba u DC ban pynkynmaw biang ba ka sorkar kan shim khia ïa ka mat pynbeit pud Assam bad Meghalaya, kaba ki paidbah baroh ki la angnud ba kan ïaid bad ban dep noh ka jingpynbeit. Nong, hapoh ka hima Nongmynsaw Syiemship. Ngi wan biang ha kaba ngin ïoh ban ïakynduh ïa u DC ha kaba ïadei bad ka mat ïapynbeit pud hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Namar kumba ngi i ha kine ki bnai ba la dep, ka la don ka jingshim khia ngi i na ka liang ka sorkar ba kan pyndep noh ïa ka ban pynbeit u pud u sam. Bad ngi i ruh ha ki khubor ba ka la don ka jingkren ba ha ka 30 tarik jong u December jong u snem 2023 kin pyndep noh ïa ka jingpynbeit u pud u sam. Te haduh mynta ngi la ïai ap ïa ka jingpynbeit u pud u sam, hynrei ngi i ba ka long kynjah, ka long jar jar na ka liang ka sorkar. Ngim i shuh. Te ha kane ka sngi na ka liang jong ngi ngi wan hangne ba ngin submit ïa ka jingthoh lyngba ka Synjuk sha u DC ba u DC un phah ïa kane ka jingthoh sha u Chairman jong ka Regional Committee ban pynkynmaw biang ba ka sorkar kan sngewbha ban shim khia ïa kane ka mat, namar kane ka mat ka dei kaba baroh u paidbah jong ka dong ka thaiñ, ki nongsynshar shnong, ki paidbah bad baroh hi ngi la angnud bad ngi la kwah ba kan ïaid noh shaphrang bad ban dep noh syndon ïa ka jingpynbeit u pud u sam. Ta ka dei ka jingthrang ka jingkwah jong ngi ha kaba ngi wan ha kane ka sngi ban ïakynduh ïa u DC. John Cyril Sangma ong nga, nga bang jingïoh nga. Talo changa ïa dispute Langpih sector ni. Tungtaman sa soldier rang, song song antini soldier rang. Changa DC ko krong na tari baha. Aro wan daki changa krong ha, aro ba changa tungtang tang katrang ko agang kerka ha. Marki ïa somai changa ïa Langpih sector ni, Achik aro ba Garo rang, Achik aro Khasi rang. Tungtang man sa changa document rang ko ba kamakon submit kha ha. Aro changa tribals kha tongna ta khusi ong nga. Aro ba sing nang changa Meghalaya chi tongna ta darang nam nak thoka. Uni man rasan kali changna settle kha ïoh na man gen chong de chang government ko mam tel gen chem. Aro ba chingi mandir ako man akra ba chief minister ko ba matel be gen chem. Aro plak regional committee rang ko ba matel be gen chem. Ïa rang sanang ni khat ko ba akan ni plak ko matela. Aro media rang ko ba tungtang man chong matela.